lynnong ba 13, ngi ïohi hangto ba arngut kine ki briew jong ka pop lane kita ki syiem lane kita ki nong Khrist lamler kaba ka ktien jong U Blei. Bad uwei uba nyngkong u mih na duriaw. Bad uba ar u mih na ryngkew lane na khyndew. Kane ka kren shaphang kita ki mrad khlaw. Arngut ki mrad khlaw. Bad dei kine ki mrad khlaw kiban wanrah ïa kaban control ïa ka pyrthei ha kata ka por. Bad hangne ngi ïohi shai ba ka Baibl une u Ïoannis u ïathuh ha kata ka lynnong kaba 13 ngi ïohi hangto. Bad u ong nga la ïohi ïa u mrad khlaw uba la kiew noh na ka duriaw, uba don hynñiew ki khlieh bad 10 ki reng. Bad halor kita ki reng bad ki 10 ki pansngiat. Bad halor kita ki khlieh jong u ka kyrteng ka jingkren beiñ Blei. Bad kaei kaba ngi ïoh hangto kaba kren shaphang kine, une u briew lane u mrad khlaw uba mih na duriaw. Kaei ngi ïoh namar ka ktien jong U Blei ka kren beit shaphang kata ka pharshi. Haba u kren hangne u kren beit tang da ki pharshi suda. Nangta ba shemphang u da tip ïa kane kiei kiei baroh khoit. Kaba mut lada ngi long ki briew ba shemphang lane ki briew ba stad, dei tang lada ngi pule bad puson ïa ka ktien jong U Blei bad ngi pan ïa U Mynsiem jong U Blei un pynpaw ïa kaei kaba ngi pule. Hynrei ngi ïohi shaphang ka duriaw ka kren beit shaphang u paidlang jong U Blei. Ka Baibl ka hikai ka kren, ka batai ka kren ba shaphang u paidlang jong U Blei u kren ïa ka pharshi jong ka duriaw. Te hangne ngi sngewthuh shai lada ngi puson ïa kane ka jingmut jong ka kyntien duriaw ka dei beit un mih uta u briew na ka palan lane na kata ka, na paidlang lane na kata ka jaka kaba ki shong ki briew jong U Blei lane ka palan ka shong kata ka jaka. Bad haba ngi pyrkhat bad puson pat ïa kata ka hynñiew ki lum 10 ki reng, hynñiew tylli ki lum kaba mut ka thew shaphang ka hima. Hynñiew tylli ki hima lane hynñiew tylli ki bor synshar, ki synshar ha kata ki hynñiew ki syiem. Bad ha kaba don pat 10 ki reng, la mut 10 ki nongsynshar. Kiba don kata ka jingmut ka reng ka thew ïa ki nongsynshar. Ba don ïa kata ka bor ban synshar. Bad haba ngi peit ter ter tu ngam lah ban batai mian pa mian ïa phi, hynrei lada phi kwah ban sngewthuh bha, pule bha ïa kata ka lynnong kaba 13 ter ter ha, ter ter haduh kaba kut. Phin sa ïohi ïa ka history jong ka jingkut jong u khun bynriew ha kane ka history jong ka Baibl. Bad ngi ïohi hangto ruh, ka dkhot ba lai, bad nga la ïohi ruh ïa kawei pat ka khlieh. Ka khlieh jong u kum kaba la pynmong naduh kaba la ïap. Hangne ka la dep batai ba uta u briew uba mih na kata ka balang un dei u briew uba la mong ka khlieh. Sa u dei u briew uba la ïap, uba la mong ka khlieh. Bad baroh kawei ka pyrthei kan da sngewphylla ïa uta u mrad khlaw. Bad phi hangne ngi ïohi ba une u briew un mih na kata ka duriaw, kaba mut u mih na kata ka balang. Bad dei u briew bym long shuh, bym don shuh, bad uban sa mih paw biang. Bad dei u briew ba la mong ka khlieh jong u, ba la shoh ïap ïa u mynshuwa. Bad une u la dep long teng u syiem mynshuwa. Bad u sa dei pat u syiem ba khadduh. U sa kylla long pat u syiem uba khadduh da une u juh ïa u briew. Bad hangto kaba ka kren ka ktien Blei ka ong ba ka pyrthei baroh khoit kan sa mane dem ïa u. Namar ka ïohi ba u dei uta u briew uba la long mynshuwa bad u bym long shuh. Kaba mut u dei ba la long syiem mynshuwa bad u bym long shuh bad u sa long syiem biang. Bad u dei u syiem ba khadduh. Bad hangto ngi ïohi ter ter, ngam kwah ban pynlut por, hynrei ngan ïohi hangto bad uta u mrad khlaw uba ar pat u Uta u markhlaw ba ar ba mih na khyndew kaba mut u dei u briew ba, khyndew ka mut ka jingryngkhiang lane ka dew ryngkhiang, kaba mut ba u briew um da don ha kata ka jingtip lane ka jingshemphang ïa ka ktien jong U Blei. Lane um pat da dei u briew ba long Khristan. Ong shu kren noh short form ïa kata. Lane u briew bym pat tip ïa U Blei. Bad une un sa ai, une u syiem pat, markhlaw ba mih na ryngkew hadien, une un sa ai full hand beit ha une u briew ba mih nyngkong na duriaw. Namar u dei u briew uba la im pat na kata kaba u la ïap. Ba ka pyrthei kan sa lyngngoh, ba ka pyrthei ruh kan sa sheptieng, kan sa dak sheptieng bad kan sa mynadem ïa une shisha. Bad une u briew u sa pyni ruh ïa kata ka bor jong u, bad u sa leh ki kam bah, ki kam khyllah, ki kam bakhraw bor, ba une u briew u sa shukor ïa kiba bun bad ïa uba bun ba u pait lang kata ka bor. Bad kata ka dkhot kaba 14 u ong kumno: Te u la shukor noh ïa kita kiba shong halor ka khyndew. Kaba mut une u briew un sa shukor ïa ki briew ba shong ha khyndew bad ïa ki briew baroh kata ka por ban sakhi lamler bad ban kren beiñ pyrshah ïa U Blei uba im. Bad u la ai ka bor ha u bad ïa ka mynsiem kata ka dur, bad uta u markhlaw ïa kata ka dur jong uta u markhlaw kan da ïoh kren ruh, sngap, Jisu shyrkhei, bad kan da ïoh pynlong ruh ïa ki ban ym mynadem ïa kata ka dur. Bad kat kiba ym mynadem ïa kata ka dur jong uta u markhlaw, yn pynïap noh ïa ki. Bad haduh ba ki briew hi kin thung syiem ïa u. Ki ong beit ba une shisha u dei u syiem jong ki bad U Blei jong ki. Bad da ki briew hi bad da ka pyrthei hi kata ka por kin wanrah ïa une u briew jong ka pop bad kin thung syiem hi ma ki hi. Bad kin sa pynlong ïa i kum u kynrad, u briew ba don bor tam jong ka pyrthei. Bad sa pynlong ïa u kum uta U Blei jong ki. Bad ki ong ruh ki da thaw ïa ka dur jong une u briew. Bad ki da pynkhraw shikatdei eh, bad une u briew ruh u da sngewkhraw shikatdei eh ïa lade ruh. U da pynkhraw ruh ïa lade. Bad ki da thaw dur ïa u, bad ki da mynadem ïa kata ka dur jong u. Bad ki da pynmih ruh ïa ka aiñ jong ki. Bad uno uno u briew u bym mynadem ïa kata ka dur jong une u briew, yn pynïap beit ïa u. U la shim ruh ïa kata ka bor ïa u, ïa ka kyrteng jong u, bad ïa kata ka shap, bad ka mohor ruh ïa kata ka dur jong u, da pynmih ruh da ka mohor jong ki, bad ka dur jong uta u briew, bad da kata ka kyrteng jong uta u briew. Bad ki da ong ruh ba uno uno u briew u bym don ïa kata ka mohor lane kata ka shap jong une u briew, ym lah ban ïadie, ym lah ban ïathied. Bad hangto ter ter harum ngin sa ïohi ba ka ktien U Blei ka ong, tang uta uba stad bad uba shemphang to un da pyrkhat bha lane un da kheiñ ïa kata ka jingkheiñ jong uta u briew jong ka pop lane uta u markhlaw. Ba mih ha ki ktien alphabet bad kan mih 666. Te dei na kata ka daw ki briew bad mynta kim ju puson ïa ka Baibl, kim ju pyrkhat ïa ka Baibl, hynrei ki ju pyrkhat beit ïa uto 666. Naei kein u wan uto 666? Kumno phin tip 666? Ki ju sngap beit tang ïa ki jingïathuhkhana bad tang history jong ki briew ba ki ïalap ïa ki. Hynrei ngi donkam pat ban puson ïa ka ktien jong U Blei, ban pynngam jylliew ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ngin sngewthuh naei uta u briew u wan, nangno u wan, bad un leh aïu, kumba phi kylli ïa nga. Ynda ba wan uta u briew jong ka pop un leh aïu? Hynrei ki dei kita ki kam kaba une u briew jong ka pop un leh ynda ba wan une u briew. Hynrei kynmaw ngan ïathuh ïa phi, un wan une u briew tad ynda ba wan rlap ïa ka pyrthei, ka jingkollap ïa ka pyrthei, ka jinghiar ïa ka pyrthei, ka jingeh bah, ka jingkynduh ïa ka pyrthei, ka jingeh bah bakhraw. Ba ym lah mano mano ban ïasuk, ym lah mano mano wanrah jingïadei pat ïa ka pyrthei, bad dei tang une u briew ban wanrah jingsuk ha kata ka por. Hynrei une u briew pat wanrah tang shiteng por. Tang shiteng por. Bad kan sa wan pat sa kawei pat ka jingeh bah bakhraw, kan sa wan pat sa ka jingïaleh thma pat jong u Khun langbrot jong U Blei pyrshah pat ïa une u briew jong ka pop. Bad nga sa ïohi ha kata ka por ka jingeh ba bakhraw kan long pat ïa kine ki nongbud jong u. U Blei u sa pynïap ïa ki bad ka met ïap jong ki um lah shuh ban tep bad ki mrad khlaw kin long ka jingbam ïa ka met ïap jong kine ki briew ki bym don ïa ka shap jong U Blei. Bad ngin da peit pat ha khmat jong katu ngin sa ïohi bad un wan sa u Khun Langbrot jong U Blei. Bad u Khun Langbrot jong U Blei bad u sa peit kat kita ki bym don pat ïa kata ka shap jong u Khun Langbrot jong U Blei, u sa pynïap na phang pat ïa ki. Bad ka sa long pat sa ka jingïap kaba shyrkhei ha kata ka por. Namar ka pyrthei baroh khoit kaba bun ki la bud ïa uta u kynrkhlaw. Namar ki kam ba bakhraw ba une u briew jong ka pop la leh. Ka pyrthei ka bud ïa u ha ka jingbymtip. Ka pyrthei ka bud ïa une u briew jong ka pop ha ka jingbymsngewthuh. Dei na kata ka daw, haba wan sa u Khun Langbrot, ka thma jong u Khun Langbrot jong U Blei, ki sa shah pynïap lut kine ki briew. Bad ka jingshah pynïap lut kine ki briew kan leit beit sha ka bymjukut, ka jingïap bymjukut, bymdon shuh jingkal bymman. Namar ki la dep sil ïa ki, la dep shon shap ïa u mrad khlaw jong ki, ba la dep buh ïa utu u microchip ha ka kti kamon jong ki, ba la dep buh ïa u microchip jong utu u mrad khlaw ha ka shyllangmat jong ki, bad ym don jingmap shuh ïa kine ki briew. Bad U Blei un sa bret beit ïa ka jingbitar jong u hadien ynda haba wan kata ka jingbishar kaba itriem jong U Blei, ynda la kut kata ka 1000 snem. Kata jingshar ba mo shu da wan ka mrad khlaw. Ka bam ruh ym ïoh shuh, thied kiei kiei ruh ym ïoh shuh. Thied kiei kiei ngi ba ngi ban. Jing ta ka daw sa ong ba bun kiba la khot da dei ki dei kiba la jing. Te kwah kylli sne kawei last. Ha kano kano mo ki Khristan ki la don shap ban ta ka jingjynjar kaba khraw. Kam long kaba suk ynda ba ngi rung ha kata ka por haba une u briew jong ka pop u wan ban pynjynjar ïa ki briew kumba ong phi mynta, bad ban thied ban pet ruh phin ym ïoh lada phim don ïa kata ka shap jong une u briew jong ka pop. Bad kawei kaba nga ïathuh pat ïa phi, lada ngim pat don ïa kata ka jingpynkhuid kaba kat kita ruh ngim pat long fix ban long pat kita kiba shah rong lane ïadon bynta lang ha kata ka jingrong noh jong u Khun Langbrot jong U Blei ïa la ka palat. Ngi hap pynkhuid lyngba jong kata ka por ka jingtynjuh ba bakhraw. Bad ngim dei ban khuslai ruh sa kawei pat. Namar ha ka ktien jong U Blei, ha ka gospel jong u Mathaios, ha ka lynnong kaba 24 bad ka dkhot 21, ka ïathuh ïa ngi. Bad kata ka por kan wan, ka por kaba ym pat ju jia mynno mynno ruh naduh ba dang long ka pyrthei. Bad hangto ka ktien jong U Blei ka ïathuh pat ka ong ba un sa pynlyngkot noh pat ïa kata ka por ka jingjynjar. Lada un pynlyngkot noh ïa kata ka por, kawei ruh ka mynsiem kan ym lah im, wat la kiba la jied jong u ruh kin sa kyllon lada U Trai um shym la pynlyngkot noh ïa kata ka por. Bad hangto nga sa ïohi ruh ba shibun ki Khrist lamler kin mih bad ki nongïathuhlypa ba lamler kin wan ha kata ka por. Bad namar balei ngi ïohi ha ka Jingpynpaw ka lynnong kaba 13, ngi ïohi ba uta u mrad khlaw u don ka bor ban leh ïa ki kam ba, bad wat ban pynhiar ka ding na bneng, bad pynkhiah ïa ki briew, wat ban pynim ruh wat ïa kiba la ïap. Kata ka long ka bor kaba U Blei u ai ha uto u briew jong ka pop. Bad ka pyrthei ka sa ngeit ha u, bad ka sa dem ha u namar u don ïa kata ka bor kaba ki kam ba kaba u leh. Dei na kata ka daw ba ka ktien U Blei ka ïathuh ha ngi ha ka 2 Thessaloni ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 3. Kan ym wan kata ka por lada ym jia shuwa ka jingphai dien. Kaba mut kata ka jingwan u Khun Langbrot jong U Blei. Namar ba kan don ka por kaba eh, ka por kaba jynjar ba ki briew shu, kiba bun ba ki briew shu phai dien ha kata ka por. Te to ba, mala ïoh tat min leit shuwa. Te, sa kynduh beit, te, ïoh por. Shu beit te, shu jingïoh, ïoh, ïoh, shu, Shibun, ïoh, ïoh, ïoh.